Working President Jangka Meghalaya Pradesh Congress Committee ba penchangan NCM ulong bakom ka parti hi kimkwa banle shlur palat lane banle kyrkieh ha kabede bat ki kyrtong na benta election MDC kaban salong shen khamtam e ha KJDC. Uni unong ilam Congress badeiru Deputy Chief Executive Member ka KJDC ulong ba mynta kiyoi ba ki paidbah kila khamsian ha kumno ba jied ki kyrtong patya ki parti badde na kata kadaw kum ka parti kimkwa banle kyrkieh habede ba ki kyrtong nimnut ban kren shur than palat namar phisu thu hi ba hakani ka situation ka bamenta ki paidbah ru kila khamsian bah ka jingde kumnu ban jied ya ki candidates pada ki parti tenang tahu nilai keren katu ni ki leader di parti yang ba nginom roish than ya kajinya dia bekas selection ya ki candidates namar ba ngin haban da observe bah haban bishar bnia bah hoy kajing ya dia kajing penilaian na belum tahu apa kanai kadoni kajing mud ya kata no doubt kum ka national party tenre ngin haban da screen bah shwa bangin reside lada dai pra khatsan arpho ne ap kundairu tadaw nginga kani ka ma ka situation ka bagum kani khamtam yangi ka congress na thai PUE ba bahadin ba babun ki MLA ki mino MDC ki mino kamdei ka ba asuk yangi ki nongilam juga parti ban rai kyrkieh kan kono na tadaw ngin nang ya bisar ne abha hoy ngin peniang lada ka kolong ka bala baro ap kundaingut ten rai ngin hab banda observe ha namar ka jing snow junga kolong habangi peniang number 1 idi bandon ka chance man jaw number 2 ka jing yo ye ki bot at least kamde ban long rithan namar da rithan teng kan embarrass ye ka partiru dangin don ki kadiri ko piang tetapi we kan ngin la ya kan ba hoy ngidon ka jing bot ban peniang baro pandai ten rai ngin hab ban go slow ban decide let's say kala banung phase wise ru first phase, second phase, third phase ki decide. Then minsa page kai bangla ban rai kut kanong pila. Namar bangim pat issue kanu connotation ban apply bagino ki aspirant kin na ban apply na kabenta ka tiket juga parti. Dan dia minta ngimpat yo lumjing tip ke babnya. Tentu ini mana bukan national party. Kepadon ki ya ki organization unit haman laki block. Ngimton problem ya ki kandidat stang ma nyaman screen ba ki kandidat ki bakum no hoy no doubt ki new pratali ne sputli ki susi let's say ya adon pa ki bru ki long very much don jingerman la ka benta ban job ten rei ngimpat la banong e ya menta ten rei ngin haban carefully observe ya ka situations